Hamnang ongshu la kani gadi ka surok lani ka kti lani ka jaka ka bo andra panriang lani ka jaka ka bo antung ki jingtung lani kani ka jaka manri ki dokha kani gadi ka jinglong jong ka surok National Highway 6 khamtam aki benta jong ka ilakanar pu bari ki benta jong ka hengkarya menen nga sinyali ka jingliat jong goi ka marti van hakani ka surok aka jaka ka bolong pung imat ki beriyo hakati ka thai ke lalong melan naka jing sni pat jong ka surok tangba mlak pat man mundur hakano kor kom ke ya ki yeng kumlo ki di thiet aka benta jong ka surok abakan ka surok kalong kti adu kan ni khamtam abar slap ngani ki si bladap jing jor ka kti ten ni la ban ba ki beri imat ke la melan ne ki habban susha doyam namar ka jing mapateu jong ki bos sarkar ya ka jing ka jing jinjar bagi pajma akati ka than ki akendu Haring ka jingliat jang ka martiban hapo ka thriyo ka hapo prang surok mataka mir pat ladan sa ka jing kala jang koi ka trok ka wakit ikipiat ki phan bar ki de ki jing ten nakani ka surok namar bakani ka surok ka dei ka bayat ki kali ki be cha asam bar ki de ki benta jang ka thach tai lamingi namar ka jing kala jang ni ka trok naka daw ka jing sniu par ka surok kawana ka jing sakot kali ha ka tai ka surok hamangila banyu iyang ni ki trok bar ki kali ret pat ke ba ban sakot lang hakati ke jaka namar ba omdan na koy pa jaka banyat ani banyat naka juk sorok ru namar ba ki basa ki benta ki balak naka jinglan ka trok pan klali tang ka thliu sudah habaran ki sorok bar bor kalang ka jing kerhu ye ki pa ba handai ka ni ka sorok national highway sikpan kumbalong mata kalong ka jing ran ba kalong ka jing timpan ban ya ki pa ba Halo.